Kum shibenta kajing rakhe ya kajing dap shispa snem kajing wan poi kasang dong kirionium salesian syakane kajala Meghalaya kajongi ka Saint Mary Magdalene Girls Higher Secondary School Jawai hapo kajing pai jingkmi jong sister Teresa Pawa komi principal kala penlong ya ka food fest kom basketball tournament menta kasngi ka South Rek jong unium nai weng arja arpoar hang ne hi hayeng school Hagane kasngi la yo ban sakhi ya ka jinge tre lang jong ki khana school bat kin nong hikai ban panyai bahaya ka ne ka food fest ban lai I hang ne ya ka jing smart ba ka jing simkhya ka jong ki ban pen biang ya ka jing bam bar kumjo ru ha ka shat ka teu la khot singo baru kumjo ya ki me ki khpa jong ki khana ban yo ban ta ha ka ne ka food fest
Jesus be